India mi ka channel banwan rak kubor ba man lagasni. Ka jingtwa khyndew bashar ke haka thunderful haki benta semngi ka Sudan kalapan badan ya baro ka we ka shnong ka badan ha ka jakalum bat penyap ya palat she jangut ki briew ong ka kanhun king atyar ka basin syari ka te ka jaka ka janmet sinong kong balala da ka ba benrap badan tang uwe ubayo lajim kani ka jingja bashar ke kala jaha ka sngi uble balala hadin ka jingter ulaba ka bala penjulori ka shnong tarazin ka badan ha ka jakalum mara ong ukhargo ka Sudan Liberation Movement Army kijingtiap baningkong kipen iya kajingyap jong baro kinong songsnong ya kabala antat bapalat she jangut ki briew kilayap ha katang uwe ubayo lajim ong ka kanhun kani kajingtwa khyndew ka bashar ke kala penjulor phum ya ka benta jong kathan kabala tip ha na ka benta ka jingpen mi so jo kala banram ka kanhun kala kerpat ya ka United Nation bat ki we ki seng ajing yaram ban yarap ban sei ki bayap ki badang sha tep apok ka kandew ka Sudan menta kadang don hapring ka thma po ying ka bashar ke hapring ki sipai sarkar bat ki sipai rapid support force ka balapan ngat ya ka ri ha ki jing e ka bashar ke tam ha ka sperte ka SLM kambun sin kala don shaba jong ka jing ya le hendrai ka sanshar ki benta jong ki jakalum ki bajong tam jong ka Sudan ulat ka Darfur ubaya so bat ki sipai umini minawi ulakhot ya ka te ka jingtwa khyndew kum ka jingjia baseu si kthang ya kinong songsnong bat ka balakta shabar ki put jong ka te ka than ngi kerpat iki kanhun seng jong ka parthei bakin tuklar kerki bat ai jing kershan bat yarap ya ka ne ka por ka ba e namar ka jingjia baseu si ka khamkrau ban ya ka ba ki briew jong ni kila ban kit marwe ula ong ha ukharwa ka benta ka bayar jong ka Darfur kentup ya ka jaka bala tia ka jingtwa khyndew ka dei ka than bala bomla ban poi de ki kanhun seng jingyaram na kiri ka parthei namar ka jingyale ka badang ya chakman ka bala khanglat jor ka jingpan poi ka jingyarap bakarki nadu ubnaya yong arajar arpulai ka Sudan kala shakta jor hakathma ka bala mi da ka jingyakni bor hapdeng uhe sipai Abdel Fattah al-Burhan bat usambut no yalam jong ubadei nong yalam ka RSF Muhammad Hamdan Daglo haka jingyale ka badang yai pteng ki sipai jong Burhan kilayo byang ban kurop ya ka benta pdeng jong ka Sudan menta usnam kadba ka RSF kalayo ban sanshari ki babun ki benta jong ka Darfur haka bala kurop ya baro light no tang ka we ka nongba jong ka jalla ka El Fasher bat ki benta jong ka Kordofan haka than chati kani ka jingyale kala penyap da ki pheu hajar ngut ki briew bat kala pen kala sakmai ki million ngut ki we APT kentup ya kumba 100 million ngut tang na kanong